Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka Federation of Khasi Jantian Garo People FKGGP Southwest Khasi Hills District hapo kajingelam uba Kenneth June El Nonglait President FKGGP Southwest Khasi Hills District menta kasni ka kharkhandai tarik unailar arhajar arpsan kalalet banya kendu yu pa im ni Niandros Imyong Sim ke Hima Maharam hakabaya day baga jingpan jaka jangki BSF Banshna yak unit headquarter hagathain Ranikor Southwest Khasi Hills District. Uba Kenneth June El Nonglait habakran shkilat pathai kubor ulaong ba kaseng kanum khang lada ka dorbar hima kan ai jaka yak sipai BSF ki balong kinong yadai kari bar kaseng hagani ka jingya kendu yu sim bar ka isi kala ai jumut ru baki deban ai hajan jong borderline kabalan na ki jaka baki parado parasnam ki rep kiryang bar ki syong kisa khnang ba kanum penwit yaki Henry lada ai haki jaka basyong basa ba jaka rep ki khasi ki bade ki parado parasnam kaseng dalile kanum sha bar kanum ailat satya laong uba Kenneth June kumta kaseng ke kerpat yu pa im ubalong kum ukpa but ukri do ka hima maharam ba un ngap lem ya ka ut kanam juki khun u hajar ka hima ban pensa nge no ya kani ka jingtmu ban ai jaka shaki sipai BSF haki jaka ki badai ki jaka rep ki khasi bar ki bala jangai na u borderline to kani ga sngi ko momenta na kaliang jong kaseng FKGGP Southwest Khasi Hills District ngilayo mane kenduk yo pa im jong ka hima maharam sim ship ka jongi hagawaya day bat ketuga jaka ke bana kaliang jong ki BSF kilapan jaka apo ke hima ka jongi ban sna ya ka headquarter tina kaliang jong gaseng ngilayo ngiyo mane kenduk menresngi yo pa im rengkat baka executive committee ka jong ka hima ting ngilayo ya ka ban ai jing mut ya ka executive committee jong ka hima rengkat baro pa im ba nakaliang jong seng nginom persya itu yang ban ai jaka ya ki BSF haring la ajing mur ba doi ban ai hino ni jaka ki ba dei hajan border line ki jaka ki balaj ki bom keta yo nongrem ki bom keta yo kun hajar jong ka hima bom keta ya ka syong suk syong san jong ki paradok prasnam ki jongi ki badon sithan bordar banang liang jong skim ru kuburi kata ban ong ba ngin pej benia ban ai kata jaka ban ngila ai jing muru yo skim ba hagapor ba phin ya sanyi ki agreement rengkan bar ki spai DC ba phin bu igini ki kam ki ba nomor ki kam ki barit baria haki kam jong BSF don kam ya ki lokal ki jongi kabakan tum na duk kinong kapsnyu bar ki wi kam ki barit ki baria bakin ya thok syai agreement balak man thungkam yo kun hajar jong ka hima ka jongi tinaliang jong im ngi so tenat bana kaliang jong ka executive committee rengkat ban pa im jongi kila debdon kata jemban produk kita ki bayade bat thungkam tok jam tin kaliang jongi ngi kwa nginom persya hangno no jaka ka ba oki jaka ka ba dei than oki jan border line larus im kano no jaka ka ba naliang jong sim rula kular kemat jongi banganom ma usim unom ai ni jaka klem daya tiplang na kaliang jong ki kunhun seng balang mana kaliang jong ka eksekutif dorbar jong ka hima ka dorbar jong ka hima ti ungam pat sim yo no kanu garai naliang jong sim tene kaliang jongi ka seng ngi ong ngila ya kren syai ngila ai jing muro ba na kaliang jong ka seng nginom persya ban ai jaka gini ki BSF Henry pej ino jaka ki balaj ki bom keta yo nongrem ki bom keta ya ka syong su ka syong san tina kaliang jong suim kular kata ti lada laj nang tanah kaliang jong seng ni persya ngila kren sya yo suim bangin long ki ding penkiang ban persya lada ka keta yo nongrem ki badon hatu ka jaka ka jongi